beli ki khaba jobi ki saw hadu bi khlam yo thia bha lesi bun apning jongphi phla yo kum kani ka jingkli ha kum kani ka por tiba ke jubab kala banlong berde na jingpang conjunctivitis lani kapang yang khmat ka bubun balang uong ya ka kapang bangla beli pidan kaman pe ini ke video hadu menakut namar ba kani ke jingpang menta ka don hang ni ke jela jungi bakala sapriang kala pur step bha bat page ini ke video kana ma phintip kadai ke ini ke jingpang bat kumnu phila ban sumar lani yadai la di naka kumle perlok nga di phone rani na benta ni ke forefront media but menta ke janmit ni keren hakabai dei but uni conjunctivitis lani unyang khmat tikai mu kata ke jingpang conjunctivitis ke jingpang sau khmat ke bela jutip kum kata ke jingpang nyang mat lani ka conjunctivitis kadai ke jingthut hagi pelo lani ke jingwit hagi ni ke pelo hagi ni ke benta ka hapadeng jong kan ni ke pelo khmat bat kini ki irmat lesila banong bat ya kani ke benta ki khot ya ka conjunctiva ti lada ki blood vessels hakadi ke benta jong ka khmat ki thut lani ki an ti ka penlong ki khmat ban kham ban kham pau per thei ka bomun kani kani ke benta kani ke bali jong kani ke pelo jongi ke kelas saw ti bat nakata ka daw hakatin phareng latip ru ya kani ke jingpang kum kata ka pink eye sickness lani ke bagi khot kum da ka baong ne ke conjunctivitis kampun sian kani ke jan ki viral infection ban ki jai khnyang barit lani ki bacterial infection nang tar ke jinglong allergic kani ke penwit bah ki khmat la de phio ya ka henre wala ka daj bat ka sat hateng henre khamnyar pat bakan kta ya ka bor yo i ke jong phi ti dak ba shim dawai kan yarap bah shibun kan yarap shibun ni phi ban pentingan ni ki khmat jong phi habaja kom ki jing saw ni ki jingwet ki khmat tinre ka ba kham shem shitom kalong bakani ki jingpang ka kloi bha ban yabet bat ki wei pat ki briu nakani ka daw don ka man suma reka khnang ba phen lait naka jingpen sapriang ya uni uja jingpang tikidak ki shen ki ba paw ha ka wei lani artli ki pelo ki long kum ni kabni kong kalong ki saw ki khmat jong phi lani bro artli khmat lani tang ka wei ka jingdai bat kwa ban kerjau sngoru kum ba don jingwet kum i phangyat ayure nang ta ka jingmi ejmat khambun ha bathia ka penlong phi ban jinjar bha ban pej ki marikhi te ka ba mi bha bun sien ni ka umat nang ta ba phimla ban pej ya ka ba shai ka bi khotru ka photophobia ba don ki ba yo ba yong khli haswa ban yo yuni ja jingpang henre om baro wala ki lar patai khubor ki yathu ba ki ba bun ki ba yo ya kani ka ja jingpang hakani kanti ki dei khambun na kan thi na po ribhoi district ti henre wat ha shillong bat ki benta jong ki east khas hills ru menta lakumba light tayo e kani ka jingpang kelas dang banpur bat kani ka longkat ko jing yathu jong ki katu kani ki nong sumar hakani ka nong ba hakawai ni ki hospital la yathu hangni habok nong ba ki don kumba shipho tli ki case man kasngi ki bawan bat laong ba i kumba kadang yai kiu na kawai kasngi shakawai pat bon na kini dei ki basa bon na kini ki bawan ban sha suman ki ki basa hostel but bon na bring jongki lahab ban chu ai no di medical certificate khnang bikila ban lek no shala yeng shipor khnang bakila ban te lakam ban penlaj ki na jing pinya bet bat ki wegi para khna hostel bat kumta ter ti bunru ki basajla ki bam tre ban le kumta bat kani ka penlong yaki ban pen state ya ka ban pen sapriang le pinya bet ya uni khyang jing pang khmat ti don ki bayo ya kani ki jingpang na ukpa ka yeng nang ta sa bit lut pat ya ki ba yeng sem ki khun khti don pat ki bas dang na ki khun ki khti lesi lab nong no na ki school be ki jaka puli jong ki wan shayeng nang ta ki bit pat shaki ki me ki khpa ti wood kumno ju sumar ya kani ban la ye bit ti kani ka de ka malayo ban ya kren bat kini ki nong sumar khmat hakani ka manong ba jongi bat ki la ai ya kini ki jing tip ba kumno phila ban ya dai la de lani ki ba ye ba thon na kani ki jing pang ye bit jong ni unyang khmat ka bani kong ka long ban kiar na ki jaka pa ba haba phiyo ya kani ka jing pang te ba kata ka long ba wat pharu shaki school ye ki kun ki jong phi lani shi college bat kumjuru kiari la de la da phitre he ki jaka pa ba kum ki office bat ki wei don ki baong ba ka kham shem shi tong ban yo chuti henre phim ban si phi hab ban le kata khnang ban ya da yala de khnang ban ya da ru ye ki wei be tri lang ban phi lani ki badon ki be lek puli lang ban phi lani ha ki school ki jong ki khun ki jong phi ba phen yada ya ki ne ki
yau ni khnyang jingpang ban pin ye bit pat ki we don ki babun ki ba wanshim dawai ni ki jaka jing sumar kini ki doktor ki thu ba bun apne kini ki khna ba ki bahayeng ki ju ya thu ba hak school ki jong ki don be wele ni ar bala yo ni ki jingpang ka ba pin ti kana ka ba mut wat ye ki khun ki jong phi wa ki khun ki jong kita ki ba wanshim dawai ru de nakajung ya bit na ki we pat te ka bar kalong ba pidon kam ban ding ye khman da phi yo ni ki jingpang dai yit khmat nani kita ki protective goggles khna ba phinlai ban trot i khmat nani bat khata i khmat namar ba khambun sien tak ba phikta i khmat ka bet ki jong phi bat ka pur step pas ki we na ki tiar ba phi be panan kam bat ki we mo ti kabalai ka long ba phi haban saj bhai ki ti man ka por lani panan kam ni ki hand sanitizer le si ka kam long thmai shu ingi bingi le kata hagini khinat snam bladap ila penmelian kata bat manta ngam sngo day banong makan long jinge nam ta jong phi nam ta jong yi bingin le ya kan ni mo te khnang makan ya dai phi na kata kan mau ban sai bai ki ti par pinan kam ye ki han sanitizer hagju ko por ko basaw ko long wat kta ni kurjau ye ki khmat man ko por haba phi yo ini jingpang ka basan pan pinan kam ni ki tissue haba phi kwa ban nya ki khmat khnang namar bli la phi le de ki ni ne phi pinan kam ni tissue maria da phi bread no bat lada phi nyar pat gijai rumal kitu ki khnyang jingpang kila ban bet gijai rumal ban le si kala ban nang yai bet bat ru yo le si phi pendon kam arngut laingut kala ban ya bet bat ki we ru hakaju ka por ka don bu ka jingkin tu nakalyang ki nong sumar ba kata ka long ba phimdei ban ta sun na jan ki pelau namar kalong acidic ba kalong ba ma bhai ki pelau khmat ki jong phi bun kini ki bawan chikin ki jaka sumar laong ba ki juta million ban ta di ki da ka sun dak ba perkhat ba dak bata dak kasun kanja ta kanyang khmat ti henre kal kum jing thu jung kinong sumar hang ni ki ong kalong ka ba ma ba ka bala ban bu jing ma pan ban ki kun ki ti ki jong phi lada ka to kasun ka lek ban poi ha ka plu khmat ka jong ki ha ju ka por ki la kenturu ba phemdei ban thiet kulmar ki dawai penjau nagi pharmacy ba ki wei ti henre kam long ye phi ba phi pen lek ban chu thiet kulmar ye ki ni dawai penjau ka bhai phi ba phi wan ban sim dawai ni ki ba ni ki no sumar khmat te kan yarap shibun ya phi bar haju ka por phimdei ru ban shushong haju la ni shushong klikti la da philayo ni khnyang jingpang lek wood ban chim dawai no namar kan yarap ya phi ban kan yarap ru yaki bahiyang sam jong phi ki bayi beton jong phi ban yada yaki nauni khnyang jingpang kebetulan kam kadi bapidon kam ban pen khlan ye ka bor met ki jong phi la ni kata ka immunity ki jong phi khnang bakan khata jur kan ni ka jingpang ye phi na kata ka daw la de phi lek ban chim dawai na ki jaka sumar khmat kinom sumar la ni khlongi ka khmat ka jong phi henre kin ai phi ki dawai penjaw bat ru ki dawai vitamin ban pen khlan ya ka bor met ka jong phi kani ka jingpang ka ju simpor la kumnu ku ba artaya we e ban jam bat don kam ba phi phin pik ban phikir bha bat sumar bha khnang ban lait ye bet ya ki we la banong ba kani ka de ka ayom namar khambun sien ka jujia hakini ki banai hoj wala kamlong thamai shu apdeng jongi hagini gisnam bala lek na bataw jong niu khnyang jingpang henrei kat kum ki nong sumar ki ong ba mentong snem kala khamjur bat pur step bha kebetulan kam menta kalong bagi nong hikai bagi supervisors ki dei ban shim khia ban phalo ki khna school jongki lani ki nong tre jongki shayeng marmar habaki i kum kini ki dak kishin ban yada pat ya ka jingya khle jongki bat ki wei pat ki para bei tre lang lani ki khna school hakaju ka jaka ngakin mau iladi bangalit school hangthi hapo JNV hangthi hapo ribhoi ngila juyo ikini jajing pang but la khambun sin hiru omde ta shisien arsien but kamdade mano snem tinre man kapor bangi ngi juyo ikini jinglek banle kai shabar jong ka jila te don hateng hab ki wan phai ki te bele kai lani don teng ne ki jingwan hapo ki school namar bakadai ka school ka bangi sa hostel te koloi bha ban yebet but ngakin mau ba bon bha Sibun bahan dapat jongi ngiyo ini kijingpang ban ngihap ban lek nyo aski yang disem ngajukan mau ba ladeng ngiyo ini kijingpang dei ngi tip ini kijingpang ban ngiyo ini kijingpang dei tang hapor bengila khithia kemomot bro simit ngi thia ngim sko ye tenre hapor bengila khithia ngi plit ini ki khmat nei ka ba ban plit nama sukum bala sil ka inmat sudah kom ni te marsin yo sko kum ta ka mengila suthu ba ngila yo ini kijingpang tele sibun beng jong phi ki ba la yo ini kijingpang te phin tip bha ban la phim pat yo ru la phi
snow kum kata le phi shem kum kata ken ma phila yo ni jing pang ban lek ban shem dawai no but mo te kani ke jing kentu na ki nong sumar bat ka loru ka jing kentu nak liang ka jongi nak ni ka channel bala phi yo le phi yo snow ya kum kini ki jaj jing pang le ni ki jing wit ki phat ki jong phi le te ki jing sao ki jing daj ba kita ki babun in mat bu kita ki bangla ka do hne lek ban pinino mar ki jaka sumar khnang ba phila ban yo ya ki la jing yarap ti sai sem porlok ka keteng jonga ka dei fun rani na banda jo full front media bat nganget kani ka jing pini ka jing chai jungi ka long ka jing men toy na banda jong phi bala ki kwa bani shu ye ki video ki ba pher na ni shakmat ki jing tip ki khubor bat ki we na kani channel kan ma ban subscribe khlang ba phin no miss man ka por bengi ni tap ye ki video ba thamai sai sien kublei shibon be sai shem yang bat phi pat hak we ba ka video kublei shibon